Shubor nakaslem Jong Nongsan Hima. Kasamna Zarienia Rapsang na kasnong lat sharai kalayo banra no Nongjop kum gathei bhabriu ha kajing ko first miss Umsning Constituency arajar arpuar kabala panlong da kunhuan mau bersiu hanong thamai Umsning nin kajanmin ha kani kajing job kidon kumba khat saungut ki thei samna na keleng ko Umsning Constituency ki balawan manishim benta ha kate kajing ko thei bhabriu kabalawan ban bishar ki actress ba paunam ka jilla kum ka wan riping group Kanadia Mary Simli bat ki wei de Napdeng kita ki khat sangut ki thei bhabri balawan banishim benta ya ka kerdan ka baar lani kata ka first runners up layo ra da ka samla kumnosha marbanyang na kasnong umbir badia ka kerdan balai lani ka second runners up lara da ka samla ila pediang huan thank you na kasnong Umsning lom roman. Kiwedi ki samla ki belayo ya ka khusnam karpang ha kate ki jingye kop ki kanthop ya ka samla Zarienia Rapsang ka belayo khur ya ka nam best catwalk but best personality ka samla Rozana makdo ya ka nam Miss Confidence katba ya ka nam best smile layo da ka samla kumnosha marbaniang na lor kate ki jingye kop thai bhabri ha kate ka sngi ki donru shibon jat ki jingpen bernya ki patba ba kanthop na do ka fit ka jingye le kai na ka benta ki hepret ka jingpen iriam event kajing roi na ki kunhu nong tem bapher bat donru ki DJ kum ka Nongjop ka samla Zarienia Rapsang layo pat ban mi khmat sha ka jilla ha ka jinge khun Meghalaya face 8,000 arpulai ka ba an sa panlong ha ka nong ba shalong house nam uban wan